Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ Ri War kiba kynthup ïa ka shnong Mawrap, Jerlang, Mawsaiñ, Mawkhyrwang, Mawtangden, Nongnam, Mawbrei, Lumpyngngad, kiba hap hapoh ka South West Khasi Hills District, ki la ïakynduh mawsiang ha ka leit ka wan bad ka rah ka rong na ka daw ka jingpynsahteng jong u kontraktor ïa ka jingshna ïa ka surok PMGSY kaba la pynïasoh naduh ka shnong Photjaud ter ter shaduh Lumpyngngad, kaba jrong 19.303 kilometer, bad ïa kaba la mang pisa 21 klur 26 lak tyngka. Ïa kane ka surok la sdang ban pyntreikam naduh u snem 2018, bad la buh thong ban shna pyndep ïa kane ka surok haduh u snem 2024, hynrei ka jingsahteng jong kane ka surok ka la pynsyrtok haduh katta katta ïa ki paidbah jong kine ki phra tylli ki shnong, bad buh jingeh ruh ïa ki kali ha ka leit ka wan. Namar ki dei ba kjat. Jen katno kynta kin dih, saw san kynta kin dih kit kit te. Mudur ki da la wan wa ki chuan kit bai bu khlieh ki khaw ki ma la tynmen nang dih nang warat, jwe warat da. Da sorkar ka da ji bu ong tiu ki dei bru nya jun andi. Chep bu kan pynlwer ne da surok ki. Namar da phi da eleh surok la ne wa. Da andi kia wa. Kali andi di la jara. Te wap da nyokan ka da ji thu bu ong. Ki dei i bru la jong. Te chep kan ïa pynthikna, pynmynri ïa surok bad pynleh lwer lem ha jan jan da. Namar phi te ha chnong ki te ka da na lwer ha jan jan wa ki sñiawhun. Namar ha bu jaka riat o. Jaka riat ki na lwer ha jan jan ha chnong nan dih sanat chi kynta ne. Katno lynti la lah bun dih ki man la tynmen wa o ki la choi ïa ta jwe. La da ji mar le ne te sñiaw bu ong man ong ki man khing bru re. Ka pal ta o. Ïoh chem nan ka chem ta dong eh lei namar la slap ne ka surok ka biang re de. Namar ka snu palat. Khlem ka surok khlem biang na la khlem biang ki kynroh bu biang ka enta dong eh lei chi chong kali de chitom bad passenger bad chi menya ka ju. Ka jot wa kali ka dei re ka bu. jinghikai namar ba katne phi la ji da baroh baroh chi mat te ong ka eh te surok te. Chlung sa leh leh no ba da. Da en ri mynni arab lem eh chi bun eh chi lem. Start no start ban start da chi amui no da bor met ban chi pynbiang man la por kat buda. Tur ka chem jynjar lu kata kata phi ne. Chem chi hane liang hane surok. La kata snem nong mut la suk un ka jynjar jynjar ka wan kaju chi kaju. Kan ni jong lok nga le si chitom da sna kan surok. Kan ka di la mano ne ne surok la man long haduh katne tharai. Ngan noh ha siew nga siew noh sarat, tat eh ne nga chu eh di jubor ne. Tat khin ong tat be jrem met eri mendih siew Mawkyrwang. Ki sa buru. Ka la snu palat ki. Nga la siew tat met bun eh kali tat bu shlong ki bon buru re, chupat se re, tat bu kata kata no re le. Nga siew sam eh rat. Peit tat phniang wa spathei rem mene ho. Sa kan ong da kan ong ka long leh mene sam eu re la la chnong. Chnong. Sa kan re ne bu chok e re ne. Nini por e ngwa de dang man mo mala la kata nan the. Tadi chiri tengau ni inda wacha ni no re ni. Sam e ya ra. Lada long pula de. Nangta sorkar ka dei i jilem ni kan bha ban. Leh bha noh kloi kloi mo. Namar phi para i kamai kali baroh baroh nga tharai baroh khot ki para kane kali ki kwah hi na. Ka surok kan sio noh jong bha. Ki nongleit, ki nongdih jong dih kylleng kylleng kin sngewsuk. Kali wa suk ki bru ki sngewsuk. Te kane surok Rymchi ka la dei surok jylla 2001. Te hynrei ka la wan ka dei ka surok PWD mynshuwa. Te hynrei ka la wan kane ka skim PMGSY kaba dei haduh Nongnam. Te la pyntrei naduh 2018. Te mynta la 4 snem, jan 4 snem, 5 snem wa dei. Te mar shu wan trei ha por sdang la jinan, sa pyndep kloi hynrei jin mynne khamtam lei nan chi kali kamai bu la kamai baroh shi katta. Te chi chem jynjar namar ani surok ka la snu shabu palat khamtam lei ha por hlap. Te teng teng i passenger chi da kit bon chi hap pynhiar longtei longtei. Te chi chah thnum artat ha ki paidbah mar ki ong ki pynhiar i chi. Te chi da pynhiar re wa chi dih lait re. Te teng teng hap phah ñiat baroh ha i paidbah hap phah khynñiat. Te chi hap pynchna surok wadan wadan. Te dih kali lei wa si bon dih lait ri re. Te chi na ka liang jong ki nan nga nan u driver local taxi. Te nga sngewbun kyrpad ïa sorkar bu la kumno kumno ban leh kham kloi noh khamtam ban kyntu ïa u contractor ba un pyndep noh kham kloi. Namar katkum ïong kan chi ka long ba kane ka skim PMGSY ka long 5 snem. Te mynta la jan dep 5 snem te nga trai dang trei tat dang tat katno trai ha ki 45 kilometer na ka 19 kilometer. Te chi kyrpad bu la kumno kumno chep ïa siang rong noh kat ïa ka jaka bu la dep bun tij. Namar ka tem ruh ka la jan kut te khnang bu chi ki nongñiah kali wa chin kham suk nangta ki paidbah nongdih nongwan kin kham suk. Nangta khamtam lei lei ka ïong snu ni surok ki la long shabu palat. Namar chi hap shna kali man la sngi. Nangta chi sa chi hap su sa ki khajna bupher bupher ha ka sorkar. Te kam myntoi lot aye chi lada chin chu ïa leh jubor bun dih ïa kane surok bun kit ïa ki passenger. Namar chi la sngew duh nong eh. Te hynrei wat la kata chi em ïong kyrmen bu lyngba ki ïong moit khmat ki nan MLA, MDC. Nga chu ïathuh khyndiat shaphang ka ïong strike. Chi la strike ha kine ki sngi kumba lai saw sngi, lai sngi saw sngi chi la dep, chi la sangeh bun kamai noh namar chi la rat bun dih. Te chi la pynbynwe, chi la pynbna ha i paidbah wa ïa ta. Te hynrei mynta ji la pyllait namar ji la dep dih repair lalot kata sngi. Te ji la shai repair man la por ïa kane ka surok, lada phi peit ha ki media phi lah bun shu ji ha ki ar snem lai snem mynshuwa haduh kata. Bad mynshem snem ruh ji dang repair ha u bnai November, ji la wai JCB shi sngi ban repair ïa kane surok, ji pynmut pisa da ki para driver. Dei re tad i driver local wa, kumjuh ruh ki driver private, ki kali shimet. Te nga shu ban kyrpad ba na ka liang ki paidbah wa ha ïatreilang, nangta ki nongïalam shnong sngewbha ha ïatreilang, nangta ki driver kali kumta ter ter. Te ka jingkyrpad ka jong nga ka long ba la kumno kumno ki nongmihkhmat khamtam kum MLA, MDC, kum kin sngewbha ban kit khlieh lem ïa kane ka kam. Namar ka long ka ïap ka im jong paidbah.